Ngin ïa leh pyrshah. Lad jingkhong. Lad jingkhong. Ban rat dyngkhong ïa ka jingphriang ka jingpang bampong TB, ki doktor sorkar ryngkat bad ki samla pule na Saint Edmund's College ki la pynlong ïa ka jingïalang hikai paidbah ne ka awareness program ha Saint John Bosco School, Lawsohtun, kumno ban ïada, ban sumar bad ban dih dawai na kane ka jingpang. Ka sorkar ka la buh thong ban rat dyngkhong ïa kane ka jingpang na ka ri baroh kawei hapoh u snem 2025. Ki doktor sorkar ki la batai shai ba ïa ka jingpang TB la lah ban pynkoit da kaba suk, namar ki dawai kiba kynsai bad janai ki don byllai ha kane ka juk. Ki nongpang ki dei ban bud thik ïa ki jingbthah jong ki doktor bad ba ki dei ban dih tista ïa ki dawai ba la ai ha ki ban pyndep katkum ka por ba la bthah da ki doktor. Ka jingleh khuid leh suba ha ki ïing shong ïing sah ka long kaba donkam bha bad bud sa ka bam bad da ki jingbam kiba la shet ih bha kiba tei ïa ka met jong ki nongpang. La pynshai ruh ba ki paidbah ki dei ban kiar na ki jingdih ne ban bam kyrni ïa u duma bad kiwei kiwei ki jingdih kiba ktah ïa ka koit ka khiah. Ki paidbah nongshong shnong ki la wan khrui ban sngap ïa ki jingbatai jong ki doktor shaphang ka jingpang TB. Hadien ka jingïalang la bud pat sa da ka jingïaid paidbah ha ki lad bad ki dong jong ka shnong Lawsohtun ban pyntip sha ki paidbah ïa ka jingshyrkhei, ki lad jingsumar bad jingïada pyrshah ïa ka jingpang bampong TB kaba dang phriang sha kiba bun ki shnong ki thaw jong kane ka jylla. Ka la don ka jingpang, mo, bad ka la pynïap ruh da ki million ngut ki briew ke. Te namar kata ka daw ngi la, ka sorkar ka la shem ba ki hap ïaid hi kum ka program. Kin hap ïaid kum ka program ban ïoh ban pynduh thong shuwa ïa kane ka jingpang. Kane ka program jong ngi ki khot ka National Tuberculosis Elimination Program, in short NTEP. Ka la rim ka program, tang mynshuwa ka don kawei ka kyrteng, ka National Tuberculosis Control Program, kata dei 1962, and mynta pat de ka la hapoh 1997, ki khot ïa ka ka RNTCP. Bad mynta haduh 2020 pat de ngi la pynkylla ïa ka ka National Tuberculosis Elimination Program. Bad mynta ka sorkar jong ngi hapoh ka jingpynïaid i Prime Minister jong ngi, i Shri Narendra Modi, i la kwah ban pynduh thong noh kane hapoh u snem 2025. Kane ka mut ba ki dawai ruh baroh sha India ki juh ki dawai, mo, ym dei tang ha private ki dawai, ha sorkar ki dawai. Ïa baroh ki dawai ki dei ki juh hi ki dawai. Bad ka sorkar ka la ai free of cost ïa ki baroh ki dawai. Ki donkam bad ki da test ruh, katto katne test ki free ruh, mo. Te ka daw sa ka lyngkot pat sorkar mynta ai, ka kwah ban shim kane ka ïa ba ka sorkar ka la phah, ka ai ka tiket ong ka pynmih kawei ka program ka ong ka TB Mukt Bharat, TB Mukt Bharat Abhiyan. Kaba ma ngi lane mano mano ba don ka lad ban ïarap ïa kine ki nongpang TB. Namar ngi tip kine nongpang TB ki bun hi, ki dei na kaba duk, no. Te na ka liang sorkar ka la pynmih ïa kane program ba mano mano ba don ka mynsiem kaba sngewlem ïa kiba pang TB, ki lah ban ai jingïarap da kaba ngi hap register ïa la jong ha ka app kaba kyrteng ka Nikshay. Lada mano mano kaba don ka mynsiem kiba lah ban, ba donkam, ba don mynsiem ba ai lang ban sngewlem ïa kine ki ïoh tang dei, tang ba ym dei da ka pisa. Katkum jinglong mynta ngi peit kane ka jingpyntip ïa ki briew, ka jingtip jong ki briew kane ka jingpang TB ka dang kham duna. Hynrei ka long ruh pat de ka jingpang kaba dang khrai bha hapoh ki jaitbynriew jong ngi. Te ka long ka duty jong ngi ba ngin pyntip ïa ki briew shaphang kane ka jingpang, khnang ba mar syn lap kino kino ki sign and symptom, mo, ha kata ka met jong ki ka jingdon kano kano ka sign and symptom kum ka jingshit met, ne kum ka ring swai ka met, ne ka jingkhia ka la duna, ne ki shu syep beit mynmiet mynmiet. Kine ki sign symptom ki briew ki la tip kein, kane ka la dei ka jingpang TB. Ki lah ban wan kloi ruh ban wad jingïarap khnang ba ngi lah ban buh ïa ki dang kloi ha ka treatment ba kin jem kham kloi kein. Te lada ngi lah ban buh kloi ïa ki ruh ka mut ïa kane ka jingpang kan ym bit than shawei shawei, namar mar syn buh, mar syn dih dawai hi hapoh ar lai taïew kine ki khñiang bun bha ki ban ïap noh. Bad wei la ïap ki khñiang te kin pynbit shuh shawei shawei.